Huble yapi baro sa sisen biang nakakasi film recaps. Nikwa ban penpau ya kajing sungu yapi baro kibala ai ya kajing kershan nakabenta kani ke channel jongi. Do uble kurku berdo yapi baro. Dia menta inya kereno syapang kani ke film ke bakerteng HK. Hausnem arajar khatpra kawai ke kentai ke bakerteng kan naina ke badon ya ke jingpang ke baper bha hakaba ke klik jongka ke juki i bat ke sentur jongka pat ke ju penmi sur hi klem jingle maka hakawai ke sngi kala let sha ke interview hakawai ke school namar baka kwa banlong ke nong hikai bat penyarap yaki kena u principal jong kata ke school ulai ro ya ka namar baka peyang bha ke kerdan puli bat ularai ru ban ai ya kata ke kam ha ke naina tangba ha kata ke por ke klik jong ke naina kala khi hi kumta ulayo i ya kani bat ulayo jing tip naka baka don ya ke jingpang ka baka ta yu thit jabeng jongka ti ulaong ya ka ba umla ban ai ya ka kam menta bat bakin sa pentip ya ka hadin onda kalamut ban leitno wei na kinong hikai ulaong ya ka bakan sa shem jenjar bha ban yo kam nong hikai namar ka jingpang jongka kumta ula ai jingmut ya ka bakan watno da ka wei ka kam kanang baka por jongka kan num len o e kanaina kal ai khublei ya ka jing ai jingmut jongu bat kal ongru bakan num kanran din ta leilei kat ba kampat poi shaka thong jongka ban long kan nong hikai man la ka sngi ka yai persyang ban pentubit yalade krang bakan poi shaka thong jongka shisen ka sngi kalalet shaki bobon ki interview tangba kim priang setia ya ka ting yo i menta ya ka naina agapor baka danglet school ka ba sha ben sha kho haki par class jongka agawai ka sngi principal ula khot ya ka kme jongka naina barul ong haka baka naina ka day ban let haki school ba kerpang na ka banta ki badon jingduna onda kala poy hayeng kala yathu ya law lok bar ulok ru ula menjur ya ka jing ong jong principal namar ba shem la e ya ka khon baka don jingduna namar kata kanaina ka jukbum shibun ki kot hasentur baka nompen mi sor ai hagawai ka sngi katba kidang bam jasngi ukpa jongka ula ong ula yo kam ya ka hagawai ka ban tangba kanaina kam tre ban tre haban namar baka kwa ban long ka nong hikai di ukpa jongka ula kren ben ya ka bar ula ong baka nom don ka weiru ka school ka ban ai kam ya ka namar ka jingduna jongka di kanaina da ka jingdom kala petno siyeng shidja adien katu kani por para jongka ula wan ban yathu bau principal ka school barim jongka don kam ya ka kumta kala keren phone badu badda ka jinglungo kala yo jing tip na u bau la thung ya ka kum kanong hikai ha ka school jongki namar bala resign no way nong hikai kan naina hangta kala dap da ka jingkmen namar ba kala yo ya ka lat pen urlong ya ka jingtmu jongka kumta da ka jingkmen kala kdup ya lau para ba ya ka kme aka sngi ka babut kan naina kala let ya kendu yo principal bat kale krenro ha ka widai bat ka jingduna jongka ki wei kinong hikai ha baki yo i ya ka jingduna jongka naina kim shem la kemen kamtam wei nong hikai shenrang u bakerteng wadia pause u principal ula thum bet ya ka namar bo yo i baka don ka jingtrang ba shisha bat bo khumi linti bakan wanra ya ka jingkla ha school jongki adin kata u principal ula keli ya ka balai pakwa banlong nong hikai wala padon ya kani ke jingdunaru kumta kan naina kalai thu yu chapang kapor baka danglet school hangni baro ki khenna wat ki nong hikai ru ki khen ben bat i ben ya ka agawai ke sngi katpa ki dang pet drama hapo hol kan naina kala penmi sur bon sen hangta bat baro ki la pet lut ya ka adin balakot ke drama u principal ula khot ya ka naina sa jong stage badula kli ya ka syapang ka jingduna jongka kanang babaro kintip bakamla bante lakam ya ka namar bakalong lakalong hi daladi kumta ula ong banadu kata ka sngi baro kidai ban burom ya ka kum ya ki wei pat ki kena school namar kata kala yathu yu baka kwa panlong kanong hikai kanang ban yo ban hikai ya ki kena bakin long ki babha kum u principal barim jongka ti u principal ula sungutenat ya ka bat ula yalam ya ka ban peni ya kelas baka day ban hikai kalayo i babaro ki kena kelas ki long ki bala riam bha namar babon na ki long ki barius pa ki bawan school hangta lajno tan ko wei ka kelas kata ka day ka 9f ha ka babaro ki kena ki long ki baduk bat kilawan school hangni namar bala khang kerdep no ya ka school barim jongki bat bala pha da ka sorkar bakin wan school no hangni kumta u principal walai thu ya ka baka day ka kamram jongka ban pet ya kani ka kelas bat walai thu ya ka baki kena jong kani ka kelas kilong ki badaka bat ki bejai tu bha
Hause namar bakan naina kala kwa palat ban hikai te kala ong bakal la ban sya ya kita kijing baro. Te kala lijrung hapo ko hall hagaba ka jusyong pekkai drama menchua. Kumta hakata kapor la wanrung ki kena school bat kala sedang bendi sigret bat lekot kalai. Kumta kanaina kala itu bakini kidai ki kena kelas 9F jongka. Wala kilong kumni kala phuk samke ban yo ban hikai yaki. Akasengi ka babut kanaina kala poi shwa yaki kena hapo kelas. Onda kila 1 poi omdon weiru bapatiaw yaka. Te kala pen itu yaki bat kumta kila kheben yaka namar ka jingduna jongka. Kala itu iki yaka jingpang jongka pakamla bante lakam yaka. Kumta kila sngosen yaka bat kila sange ban ben yaka. Tat adu bakasyuki bakasyong kala khen. Kumta kila khebyang yaka bat kan naina ru kamshem ladom bat kala khelang penban bat ki. Akawai ka jingja wei ukhanna ulakot yo akshe namar bawlai sho bat ukhanna class 9F ubakerteng u atish. Namar baw atish bat ki perlok jong u kila penpat yaka bol u akshe. Kumta lawan unong hikai wadia bat ulatan yo atish yaka kamra u principal ban yo jing pensitom. Hadin kata kan naina kala yale banshim kelas yaki tangba omdon bapatiaw bat sngap yaka bat kila yalamit penban bat yale kai. Akawai kesengi kila taru yaka dur jongka surok bat kila ailang yo phone number jongka hanta. Kila boru yakawai ke borti he hakaba kila penpthei hakapor bakan naina kadang mut ban wanshim kelas. Kane ke jing pthei kala sawa jam ha compound school bat kawai ke yitru kala pai ha kelas jongki. Kumta u principal ula khot ya ke kelas 9F baro hapo ke kamra jong u ban pensitom yaki. Henry kan naina kala ida yaki daga baong bakadei ke idea jongka ban le kumni. Nakadaw bakamut ban hikai yaki hakabedei bat ka scientific experiment. U principal ula tip bakan naina ka thok tang bola mamno yaki ula phano yaki baro. Te ula ong ya naina bakam mentoy ban yada yaki ni kena. Namar bakimdon jingkermen nak benta kalawai jongki. Te kanaina kala kerpat yo principal baun ailat yaka bakan penkela yaki. Henry ulai tu yaka bakadon tangsau benai aswa ka exam jongki. Kumta kanaina kala shim yakani kum ka challenge. Onda kala lej hapo kelas ki kena kila syong tips ngi baha bat burom yaka namar bakala yada yaki hakmat jong principal. Kala ong yaki bakakwa ban yoi ya baro bakin long bahaman baha hadin. Kala ong ru balada la syai kesengi kamshem la yoi yenu hapo kelas kan sa resign no nakakam bat kan ino yaki kumbaki long. Akasengi ka babot onda kan naina kala poi ha kelas kala shem shisha ba omdon manu menuru kala sngodu jingkermen bat kala sngo ba kapor jongka kala long sep shisha. Kaju kapor ki wei ki kelas ki long ki batista bat ki baminat. Henry klempoi perkhat kita ki kena dakai kila 1 poi kumta. Nado kata kasengi kan naina kala persyang ban hikai yaki daki babon kilat ban pensngotu yaki. Adin kata lapoi kesengi ha kabaki kmekik pa jong kena ki hapan yakendu ya kinong hikai. Pause kapasosi kalong ba omdon manu menuru ba wan ban yakendu yaka na ka kelas jongka. Onda la high school wadia ula keren ben yaki rukom hikai jongka. Badul ong yaka bakan kambha ladakan lek hikai no sendon yaki syaka jaka sa jongkiru. Kanaina kamshem ladom yu Henry kala simpen ban kum kajing ai jingmut. Te kala lechisha syaka jaka sa jongki bat kala kendit ban yoi ya ka jinglong jingman jong kata ka jaka. Don naki kena ki bam yo watang ka umbam diru aye. Ki hapan syuya keni ban yo tang kendiat ru. Kumta kala lejrung amanla ka yeng jong ki kena jongka. Bat kumta kala dap lagi jing sosi ban yoi yaki baro. Haka sengi ka babot kanaina kala ai jingkermen yaki bakin sa long breu la syai la chisngi. Tangba kila ong yaka bakim yoi baka school ru kan yarap yaki. Namar baki keng ki long ki babe. Henry kanaina kala ong baki day ban pendon kambha yala ka jong ka sap ka blay ula ai. Bat baki day ban tresitom kanang bakin poi syakatong. Bat kumta hi kila yo mesim na kanaina. Kumta kala ong bakin tho syapang ka jingting jongki. Bat yaki ki baki isi. Bat ai mesim ki karu kala tho lang. Bat kumta kila shnajet ya kita ki kod. Bat kila penher na jurong school. Bat kanaina kala ong babaro kila herlun. Bat kimday banting syu nang ni syakmat. Bat baro angta kila dap na kejengkmen. Nadu kata kasengi kila sedang smart ban 1 class bat krekod. Kanaina kajuya hikayaki laki rukom babon ban penswoto yaki. Adin kata
Wadia ula yoi ya kejing kela jongki bat ula dap da kejing bitar banjing bishni. Aka wei ka sngi u atish bat u parlok jong u kila kendu ya ka wei ka kena skul ka bana ka kelas u wadia. Ula itna dia ka bat karu ka kwa bantip syapang jong u kambon wadla ulong u baduk. Te kala terwa ya u ban lej lang sya ka laboratory jongki ban lej pet ya ka jing shna jongki ka ba kidang shna na ka banta ka wei ka jing yakop hapo ka ri baro ka wei. Handrai habau akshe ula yo iyaki ula benyaki da ka baong bakinnam sotu shikantin ru ya ka ei ka bakaya tu yaki tat hadu bakawei ka kena kelas 9F kamla sha shu te kalaong badon ki jing ba kelas shibon bha hakani ka project jongki bat kala batai ru yaki kumno banle u akshe ula lengo namar ka ei ka ba ka ong ka dei shisha kumta kilerap yaki da ka jing bham se wadia ula wan kendit padula yoi yaki kena kelas 9F bagi don lang hangta bagi kena jonggu ula keren ben yaki kamtam yau atish namar bu jutrai bela kum mekanik kumta ki kena kelas 9F kila mino nangta da kajing sngorem bat da kajing sngo bagi wei pat ki kena ki kam koridor ban yaki aka sengi ka bobot katba kidang don halai beri kila yoi yau akshe di atish ula ben yu tat hadu bagi le sho kumta kan naina kala wan ban punya klat yaki bat kala pa yu atish bu lejno syapo kelas handrei ula dom yaka bat ula ong umakaru kalong kum kiwei kinong hikai iba iben yaki bat besngo tenat tang yaki kena ki berius pa u atish ula benru yaka jingduna jongka bat kumta hi da ka jingdom kan naina kala mut mentap yu tang ba kala sange bat penno nangta da ka jingdom di uwadia ula keren biang yaka bakini ki kena jongka Kim don jingkermen AA Andre kamshem lapatiaw yaki kentin jong u bat kala ong yu bakini baro kidi ki kena jongka bat ba don hok man batai start yaka aga sengi kabobot wadia ulum lang yaki nong hikai baro aga jingya don lang jong principal ban ben i yaka project kepala shna de kena jong u na kabanta ka jing yako de u akshe ula batai yaki bat baro kilay ro yakta ka jing shna jongki tat hadu kensan kala batai Kimtip balai kala patai hadu wadia ulalap yo bitor jong atish bat suba badai mau wala pensniu ban yo ban penher keput ya u kumta ula lecce ka kelas 9F baru lai tu ya ka naina badai u atish wala pensniu ya ka project jong ki kena jong u ula berngemru ya u atish de u atish ula ong bau akshe u dei ban yo ya la ka bainong namar u juben ya u kumta wadia ula ong baun ong yu principal ban back school no yu bad ula keli shusho na ki weipat ki kena lagi don ketilang ni bad u atish kumta baro kila yinglang bad u atish de u principal ula kondut yaki baro hakmat ka office jong u bad ula ong ya kanaina ba don lacho dakungwe satang ban back school no yaki namar bakitu ki kena kila treshitom hadu enriub nai ban shnai ya ketu project kanaina kamnang ban ong show kala syukur pat bet yo principal o unnum bet school yaki namarkan sakta ya kalawai jongki kala kerpat ya u o un ailat yaki tang bakin le ya ka exam but onda kila deb unnum yo issue yaki de u principal ula tre ya ka jingkerpat jongka tang ba kidai ban puli kon no hayeng but ban numwan chu sha school kumta kanaina kala kongo ya u but kala ai kublai ya ka jing isna jong u te kala batai yaki kena bau principal unnum bet school yaki ban bau unsya yaki ban tho yaki exam tang ba sya shu yaki bakin wan sha school baro ki kena kila dom bat kila bitar yau atish baro kani kadai ka jingle sudah jong u kanaina kala syong halamarwei da ka jing sosi pada ka jing jaw umman ki kena ru kila syong lang hakawei ka jaka adin ka tu kanipon u atish ulawan pan ma yaki baro te kila maap ya u bat kila rai bakin sa penpa ya ka ei ka baula penjot aka sengi ka babut kila lej ya kendu ya ka naina hakawei ka restoran ban pan maap ya ka bat kila kerpat bakan wan hikai ya ki u atish ulai turu ya ka jingting jong u ka baula tho hak tu ka kot bat ula ong badai tang maka ka bala ban yarap ya u te ka naina kala maap ya ki bat kala kedup ya ki baro bat kala ong bakan sa yarap ya ki ban pas ya ka exam Tena do kata kasengi kalai kendu yaki haki babon ki jaka ban hikai bat ban ai jingkermen yaki hakawei kasengi kat bau atish bat perlok jong u kidang don haka jingbela jong u aswa ka exam unong apki at school ula 1 point
ban phashna ya ka cycle jong u badul airu ya ki ya ka jingkeli jong ka exam ka bansawan umta u atish ula letra ya kata ka jingkeli sha ki parlok jong u badul ong bakimdon kamshu ban khrekot menta kause kila dom yu u bad kila ong bakamdei ka badai ban thok ban pinleno e ya ka jingtre shitom jong ka naina te baro kila phet nangta bat kimshem la pet ya kata ka jingkeli te kila litho ya ka exam baru atish ula lengo bakumno katu ka jingkeli ka ba unong upgrade ula ai kamshem lawan satya baro naki kena kelas 9F kila le shitom ban thok kat ba kila Badadin ke exam kila lej pen ya kendu ya ka naina ban ya thu ya ka bakila le baha kat bala ya ka exam adin katu kenis ngi anda lami ka result u atish bat ki perlok jong u kila shem bakila pass lut bat ka wei na ki para kelas jong kiru kala poi baha shakman te kila shat bat lekmen namar ba kim shem la pendu jingkermen ya ka naina adin katu kenis ngi ka naina kala shakot au principal namar ba wadia ulai thu baki kena jong ka kila pas na kabalik thok namar ba nong upgrade ula ay ka jingkeli ashwa ka exam au atish kumta ka naina kamshem langit ya ka ay ka bakila ong namar ba ka ngit skem ikena jungka kinnumle kumta adin bakalai kendu ya ki bila ya thu ba kimshem lapet ya kata ka jingkeli ka balawanra dau atish kumta ka naina kala ong ba ka ngit skem ya ki ba kimshem la thok satya ha ka exam jungki ha ka singi ka bubut wadia ula lej ang kelas 9F baru la shem ba omdon menuru adin kata u akshe ula wan ya kendu yu baru le thu ba dei ma u bala pha yu nong upgrade ban ai ka jingkeli ka bathok kanang ban penfail ya ki kena kelas 9F baro de wadia nangong e show hado ula rai ban eno ya la kakam aga singi ka bobot principal ula lumlang ya baro ki kena apo hall ban pentip ya ki baki kena kelas 9F kila pas ya ka exam jongki da ka bale thok kumta wadia ula shim ya ka jingki kli halade ban ya ka bakno ya akshe badula ya thu badai ma u bala pha yo nong upgrade ban lej a ya ka jingkli ka bathok ban penfail ya ki kena kelas 9F bad bu sole ran yala de na ka banta kani deula khot ya ki kena kelas 9F sejrong stage badula a ya ki da medal of excellence badula ongru baka naina kadai ka nong hikai ka batbitam na baro hadin kata ula shimno yala ki tier ban resign hendrai ka naina kalong baka tip ya ka ai ka balajia bat kal karpa ji u ban nong resign kala thuru baki khanna jongka kila shna ya ka project aga jaka jong katu ka bakil pen snew bat kan long ka komen bha ya ki lada wadia ulong unong ai put ya ka ne ka project bat kumta wadia ula tre aga sgi jong ka jing yakob ka school jong ki kala wan banungkong bat nadu kata kasgi baro ki khana kilong ki bai e ki wei ye wei bat ki le kai lang ru bat la ki nong hikai adin arpusan snem ngio i baka naina kala long ka principal jong kata ka school aga sngi jong that jong ka baro ki nong hikai bat ki khana school kila bennu lut ya ka namar baro ki e ya ka de kumta ila poi syak bakut jong kani ka video kublai shibun bat ngin saya shem biang aga wei pat ka video